Ni pediang sobhai pi sya kani ka program Health Essentials. Kani ka program ka juan la sya pi ya ki jing ya kren bat ki jing pentip sya pi halor ki phang ba pher ki be dei bat ka kot ka kya. Kuble pi baro na priang subhai pi syakani ka program ke jungi ke Health Essentials. Bat ka phang ka baginya mir ha kani ka por kalong uduma upanyap yangi bat baro ka wei ka perthai. Man lausnem ha ka laipoi tari ujimang la jurakhe ya ka World No Tobacco Day. Ba ka World Health Organization kalabu kerpang ban ajing syai syaki breu halor ki jingma ki bami na ka jing di duma di sikren bat kiwei kiba pensniu ya ka kot ka khia ban ya ka mariang hi saudong saukun tikumta banya kran company ha kani kesngi ha ka studio jungi menta idani Dr. Lana I Lingdo Nongbri ibadi State Nodal Officer National Tobacco Control Program bat I Dr. B Kenti ibalong I District Nodal Officer National Tobacco Control Program jong ka East Khasi Hills te parlok haswa bangin sedang ya kani ka jing ya kran ke jongi tungin ya sange shwa bangin ya pet ya kani ka jing penpena. Come and see. I need to show you something. A product that is destroying our planet. To make space for it, millions of trees are cut down. To grow it, chemicals poison the land, the soil, the water. To produce it, the air becomes saturated with toxins. Is discarded, our environment is polluted in ways that we can't afford. Tobacco costs us more than 8 million lives every year. It also costs us 600 million trees, 200,000 hectares of land, 84 million tons of CO2, 22 billion tons of water. Tobacco is not only poisoning people, it's poisoning our planet. Kublish bun doktor bapilai dan lang ni ka por jungta te Dr. Lana ka jingkeli ka paningkong ka bangakwa ban keli phimo nadu menu las dangi kani ka World No Tobacco Day bat balik ka don kam ban sedangi kani ha kalong ka jingkeli ka ba kongsan ba pila keli yang ai kani ka jingkeli kan bang ngasuk tanah hidup bangan ai fi ka jubab balai bangi sedang ya kani ka World No Tobacco Day Tiya kani ka World No Tobacco Day ni kompa fil ong maneng irakhi man ha ka laifu waitari ujemang ni man usnem la sedang ya ka du usnem syajar kandai spa prapuhinyo ya ka bala wan ra ya ka da ka World Health Assembly da ka World Health Organization ti habaki pe ya kani ka ngan ong no ka kom ka khlam mo ka jing di sikret ka jing bam duma ka long kom ka khlam bakla shui pur pa ba palat Tena lor bakila di palat yundi uduma di sikret ladang ide ha rijungi ne lah ka perthai situlup ibarok kawai kala along ka de ka jingkit ka bakhia ban ya ka perthai ya ka sarkar ya ka health department ti ban te la kam ya kani ban penkan mau ya u pajba ba kani ka long ka ka basniu tingin le man ka si kita bu khnang no kai da ka sngi ka ba kerpang bangin rakhi ya kani ka World No Tobacco Day Namar habaki pe yang tak jengkeri hijau ubri unai bangi puli. Lakum no perkat si kajing yap kajing ubri hang pertai kemba kandai million man usnem kiap globally tang nang meta undi duma. Mo ulak banwan haganu kanu kadur. Nang ta pade pra million kiap nau de kandai million pra million kiap namar biki pendan kami uduma. 6 million pade kiap ki bamdi sikarat.
kata bagi yo na kini ki badi duma mo na kasau bagi kidi hagi cakapan ba na kini kita hayeng hasem ta kata ka second hand smoke na ka passive smoke te lak nu khandai million ki jingyap takala long ke ka bala apen kedet ba ka bapen seir ya ka perthai barok ka wei ke ta kada gibu kerpang ya kene kesengi bangin rakhe Ti pila doktor ban batai kendiat halor ke team ka ba ka World Health Organization kelabu 6 tahun nusnem. Hoi. Kene ka phang lende ka team ka bangi ong dai ka pair manusnem. Don kisngi kila don kisnem ki ai tobacco and lung health, tobacco a threat to life kumta ke. Ti ka ba mentau snem bada ki kampen kerpang balai ba mdei tang ubri ba syakta haka duma. Ka kamariang ru ke. Kamariang ba pli bon ki ka syakta ta kadau ki ai no ka syakta ba kamariang na takaraw ki ay no ka tobacco a threat to environment. Di defikwa bangan pensyai mo ke kita ki threats na ni ke kita ki jingma ki ba uni uduma ubu ya ka mariang fikwa ngan batay no mentar ngan batay. Deh to hoi kabanin kong habathong yung duma mo le singi sani ngi hamduna. Hanray kom sakiwi ki state ki jalan kane kala along na kum ka cultivation ka jong ki mo kum ba ki ngi sini rap ki jhur ki sathe ki rap ni uduma kai tobacco farming ki ba ki khot ki da don da ka industry te tobacco farming ka da hap ken te henrai kata ka jingle ya kata ka jing rap ni uduma la ni uduma sla ba ki seshna birish na ene kim don kam ngi jakai batang kandiat ki don kam de ki jaka ka bla Malabat ong daki ekar ke jaka bagi pendon kami bentung yung di udu masla ka yung seladu mana di iki kena ki batre hang tu ki bon la adu kali school one school baki la bon kam ha kene ka rep ya udu ma bat bakin kelan yu biri kum ta kai te kala bon pala kata ka jaka te kala kata no ya ka bor khandor ka thot kam ngila long badong no banthung su ru kala banum sei so bala thung ini ki du masla ki ena marble por ki thung ini ki du maru de ki bon ki kenja dawai ebi ki ber di ki ber ini jawa ka kata akanya ka jing sei so jong tu ka khando kata ka wei sha mo ka jaka ngidu dalam ngidu ka jaka ka khando ka sniu ka khando ka sniu ka ka bangidi nata ka bon ka bi ka lech sha ka syakawa kata iki dokha yakini kita mo kata kawe nang ta sakau wei ka jing kata pada ka jong uni duma ya kene ka mariang ka long sakawe lada ubriu ya di secret pathar ne kim pat jubu jing mut bah ki berat ya utadong secret ki berat pathar ya utadong secret kat sebadon de de lakum ru kumbangan suong no mo kumba shipo billion kini kita dong secret la shu berat pathar man kasi yang ni ka perthai tu dong secret ru umde u bakhoi hau tu dong secret ru ngan la ban ong ipi ki la ban don kumba hinyo hajar kini ki chemicals dan ki bi mo kaban penjular ya ka mariang kai ti kalong ke ka bang ile ben le sat ya ka mariang kai bat manu ban pun khoi ki toru kat kini kita dong secret bagi berat caka kandau seni satai ne haba yo ka jing tip kat kum ka jing khen haba kilum ki pun kho ya uni u jabo jaban na ong e dong secret yo jabo jaban mo hagan ne ka surok ki madan ki madi ha ka ri jung hi barok bai tang na ka na uni dong secret ne la ni unu benta bawan hinu secret de kalau kum balai phone na 100% ni na kincut kinyer ude terus secret lani u secret te kani kalau ke ka bala pen sni ba ka pen jular ya ka mariang gan te hang tu ka di ka bi sudah te kalau ke ka bam sungutanat kan te dang don shu ke ba ka kta shu ya ka mariang lai no na ka khandau su uding utri bangi pendan kam kumno bangin manufacture ki pendan kam kumno ban penmi ipada kan yu secret mo dala dep thung ban penmi ka dieng ka siet ka baki pendan kam sukai langi la ban ong ba uwe uding ba ne la kum uwe uding ba ula ban penmi
habatang yu la man penbi lai paspa tali secret kata ru kade kawai te ka dieng ru kalut ka ru kalut kai mo ka ding ke te tang batang ka dieng ru sakatadam sakane katai ka ya kan kita kidi kiwei naki daw nang ta sakawai pada ka daw ka banga ko abangat ong ka ka sus kam susi syo pada ka long ba kini ki bri ki badi secret pathar hakinu nu ki cakap ba nai katu kata dem secret ru kaya yam syakal air kasat pelun-pelun ke itu kal air dan kasat pelun-pelun syakal air ka jai kata pengikot ka smoke pollution kata ru ka kata ka mariang tu bri ubam di secret ru uyo kata ka second hand smoke ka mariang ru sakta kal air ka bangin ri mesi mo kam khoi syo te kalong kum ta ter kini di ki bakam kongsan te Dr. Lana ke mo baka sarkar kala le mo halor kani ka team jangan ni ka threat to environment dai ka ba susi ka long ba kum ka sarkar pada ngi ni ka jing rap ya ka tobacco to a threat to environment dai ngi ni ba kata ka jing rap ya to duma ka kam duna mo le se ka don ho jaga west garo hills ni stain dai ba ka ba ki rap yu duma kampat genrei kum ka jing rap sik wi ki ri ke kan ni ba kala long no ko mangi thung phan mangi sini te ka jing rap ka jungki te kampat dak ta e bat nga la bat ong balik si hadu menta ka sarkar ya kan ni bentang ngimpat la bangin dak kener ya kata ka jing kta ya kata ka mariang kabag ngila ala ban le si Dr. Kanti insakam ban batai company hadian de kabag kala le long ban indirectly ban ong ban kta ya kata ka environment kadi ketung ong ka smoke pollution ke tengila bangin kiar ya kani ke jingdi secret ha ka jaka pajba le se kani ka smoke pollution kan kam duna kala air kan kam khoi ke te ngathrai kan ta kan long mangingin khap ban pali jingmot ya kata hanre ban ong ya ka sarkar padeng i hadu mentanai ki kidang syah ya kini ki beri bikin rap yuduma mar ki ong bakari ka kta ya ka yo ka kot ka jungki ka livelihood ka jungki hanre ngathrai ki deng hap ban wat pad ki kilat bakin terwa ya kini ki dong rap duma kan kan long ta te doktor kumba filaya thu mane mo la sedang ye kani ka wal no tobacco de na du usnam khandai spa prapo khat khandai spa prapunyo nai spa prapunyo dai te ki e de ki team la ne ki e baki phang mo baka sarkar kala ka world health organization kala bu kan hadu menta but ki achievements mo ko mangila ban ong ba lala kan ban le na lala ban yo na kan ya ha te ka ki jing mentoy dan ki ta ki achievements ka bag ong dai ki bangila ala bangin haka jing persang mo ka jong ngi ka jing sarkar ka bro ka ngila persang hi menta ka bani kong kala long indirect ngi pendon kam na menta dan no daki kena skol ki te ko menta usnem bade ngi la rakhe kerpang ya kani ka tobacco a threat to the environment ngi pendon kami ki kena skol ya ki kena pule ya ki no hikai ki headmaster ba kala long ki ka ba itanat ha ya ka ba menta hi borok shipnai na du April hadu menta nai ni penan kami kena skol baru kha ya ka jalla jong ka Meghalaya borok we kiyat paj ba menta kiyat ye ki rallies ki jong ki ti kalong ki ai ki videos ki ai ka ba hadu menta perkhat ngidon khat saw hajar tam ki skol ha ka jalla Meghalaya jong ini hadu mentan kadang yo ka jing tip ba la cross ya ka khat we hajar li ki skol kila ayat pajba bat ki slogans ki jongki tobacco a threat to environment wat nom pensneu ya kamariang wat nom le kamta wat nom di secret jaka jaka ka pajba wat nom di secret balai ha jaka pajba ba uni uweru unumio ka ka second hand smoke kana bangin yo e kala air ka ba ubi kumda ki khna matar long kila start kila sung thu e ka theme da ka jing alam jongki ki khna school edi no hikai ki jongki kila ayat bedi ki placards ki daki hajar tali ki don ngidon mata ba kajing pensisha ba kajing sakhi ba kini ki khna kila ayat pa ba bakin pen prang ya kini ko khubor bangin protect ye ki children ngin protect ya ka environment ya ka mei mariang ya ka khandau ya ka ya ka air tingi la penon kami khna bikin de maki ki dong raktin ya kini kadri ngila le mangasyam baka kala along ka ba seso hado kata-kata kaya bat ngisung sarong bagi kena ki jungi kimi chakamat
kila saprang ya tak khubor te le si ha ka polai pui tarik ngila ban project shu ha ka media bangin peni ka nu ki khana ki sakhi ya kata te doktor mo kembang ala ong iya shwa long ki pat kita ki previous achievements ken long jong no minta long nadu macam snem hadu mentau snem pat ken hoi ha padeng ju kini ki jing persang ki jong ini te ha ka padeng kini ki jing persang ki jong ngila persang bon ki ai ka baneng kong ka bangi persang kalau mengin target yu khana mo ya uflu khana na duk budang le school ba kim bet bakin kta yang di duma la de unu no mo bawan hangano kono kodur ya kata ngile akum no ngila persang bangin pelong ya iwei i jaka puli puthi tobacco free educational institution kata kadai ke ka ba la sai so ha manta bar ka ba la trikam ya kumnu ngila cross palat ya kashpau hajar na khatwi hajar lik school le se hadin chibana arbana bro khat saw hajar lik school kin long tobacco free educational institution ti ya kaniru umdei baki ong tobacco free kibun ki kendon makal abu ka sarkar pedeng begin haban pendap ne ki awareness program sensitization program ki posters kini kita kena kile the all educational institutions kini belong tobacco free katang yang le sing alaban OEP ba ka long ka ik basiso tenang ta pada sakawairu ngila persang ban penlong ikna bar khoi lani kina school hamal la ka school bakin aya ka tobacco pledge kin shim ya ka pledge bakin num kta duma lanu ru bakin ya rap yikiwairu bakin num kta duma bakin ya rap ru yikiwai ki blak kta bakin no sendang yu duma te kita ka pledge ru kadon nang ta sakawai ka bangi penan kami ki kena bakin le ru bakin le kata ka signature campaign kiat seki yeng ki para marjan seka community mo seki rangba seki ikipan support kendiki bakin ong hot uduma ude shisha basneu ya ka juga jikia ka de shisha ka threat ya ka jingem tobacco kills kili aya kata ka khubor seki para marjan marpa kili aya kata ka khubor mo seki kimi kikpa de mentangi shambon ki beri ki bangi kendo mentangi dong tu phone jangal pu ta ula wan ban pa sign signature campaign kiat geng kopta ter kita ki ki bangi la achieve kendiat bat kidang don shu ki ru bangi persang hiban dan kunai ki beri secret ki cakap iba long kata ki le ki pulit de le in sa pen yar susu ya ka jing pen sutu di doktor kantimo ya kita ki ai kita ngila persang menle menta hanrai kabakam kongsan edi ngila persang man job yaki na school te doktor kanting an phan sha phi mo te kajing kali ka bang kwa ban bu akhma chung phi ka long ba ki jat jing di ne jing bam ki ba ha ba kan kategori ka bangi ong tobacco ke tobacco te ki jat jing bam ki jat jing di kata kamu haki kabaningkong kadi ki usigrat hiu de main mo de bangi barokhat ngitip nei ti kidan ki smoke pom kidan ki smoke less ki ba meet them but ki ba meet them ti nakaliang ki ba meet them ti usigrat ubiri mo nang tapada niu duma kalan nama khasi jungi le te buan em ki ba chaki nong kandong le buan ki badang ya pendan kam ti nang tapada kini ki smoke less pada kini ki jarda ki sikhar ki ikitu bun ki khna ki bun ki apendon kamte nga se yo imo ki jordan nang ta ki got khalaka ki pan masala nang ta pade uduma sla khasiru mo khamtam chanong kondong jungi ki dangya pendon kambaha kini ki de ki jat ken ke bangi ayo nang ta pade dan su weiru e-cigarette ru bagi khot dan electronic mo bolong electronic ude e-cigarette utaru udan kita ki jat ken ki long ki ba smoke and smokeless smoke ki ba meet them but ki bam meet them kan ki ba shu ba me kum tu kan long ba shu tap apa tersentuh ba shu tersat apa sentuh te ki pat kita ki jat jingpang mo doktor ne ki associated ban ong associated with tobacco kan ki ba ki yo kan ki bun ki jingpang ki ba la ban yo mo na ka daw ka jing pendon kam duma in any form mo borong hak ka ba meet them le ba meet them ro te kawai ka ba ningkong ka bangi kham ka ba kham kan rei menta mo ka de ka jing pang cancer kham tam hang ni Meghalaya jungi le ki
buôn pha kan ki bayo kan ni ka jingpang nang ta ka bampong jong utang nguat mo ka balong komen ka ba buôn nang ta ke cancer pada mla ban ong tang ndai tang asuntur ni ha ki bentaru kan mo ki buôn kini ki lang cancer nang ta pada ki cancer jong barok hi jong ki dekat mat almost all nang ta pada ka penio ru ka jing kerni ha ni ka jing bam jing di dumaru ka ka penmi la banio ya ka hypertension kata kamut ka high BP mo high blood pressure berokhat hi atep nang ta pada ki jing pangkelong senam mo ki bengi ong ki heart disease nang ta pada ki bun ki jing pang sni do ru nang ta pada ki ni ki dan ki ni ki kenthei ru mo ki badang pun dang kha ru nei lada ki pendon kam duma hin dei ki la ban kha de ki kun ki bayap lani ki ba duna ki dekhot met nang ta pada kumta kan ki kakta habun ki liang nang ta pada kisni do ru kakta kisni do ru kisni do kilong sti kilong terkhong kilong kelarong kilong kumta bon bajat kan ki jingpang ki pala banyo nang ka jingkerni jong ka jingbam nang ka jing di duma nang ta ka smoker scarf ru ka don ka wei kata ka mut ka jerho mo ka jat jerho ka ba ki yo ki ba di secret ki ba kerni tan mo kakta ki jingpang ha kitar almost all the parts of the body berokhat ki the khot met hi kakta mo nak li ha ka jat nak henya kata kakta lut kan narong sedang kakta ka jing pendon kam duma te Dr. Lana aku an kali pi ke ka bajia mo ya ka met jung une ka breu ubala kerni kan ban lada shubuk ki kwa ban sange no ya ka jing di cigarette ne di duma ke ka bajane ke ka bangin ke ka bajia ka met kalau lada kila no sendan da kila te da kila berarti ka kata tani on lada ki kamut pitip lada ki tang apa deng ki minute lada ki tang apa deng sisi lani ki penduna ubaya di ani wang life totally sisi badi arpusan sisi ya kan nonde ka basni hi pitang shu nai ka BP kan her kasni do akan her nang tade ka longkum tak kini ki jing mong ki jing player ha ka sentur ki prom ki jalot usnyorun kamduna longum ta kan kinmi ka jerho kan kamduna ka heart rate ka pulse rate ru kala kamduna te ka shulong be pitang shu ki ba long kumpa phijulong men shwa ban di uduma kilong normal lot kan long phiyo be ki em ka pokoi ka bakhya mlong ka jing sma ka sao na ta ka jing prom phi ki sendang di bon ki prom ta ka met ka sma kasni do ketu bro ka jalot kam da bat kan ni ka sadam kan thaj ka ring men sim kan sup kam num long ka jing bit iki we ka jerho ka ki eru ka jing sma jong ka met ki jong no di secret ka jalot ka jing em ka anang jalan haka jaka ba pin ot no ka jing em no duma arsenal nice nem pinang yo extra ban ban te ka long ta ke ubri ka bu nang koloi ka ter ka jing bahar ka nang koloi ka shulong mar persa bat ki jing sniu mar persa kawan ka jing bah kalong bai tang kumta tang balong kalong ba ngim dei ban rai ban slam palat ba kai ban rai ban slam palat tang ka jing jular ha kamet kalong palat bat le si ngi da persang sa kan kan long le no te la ki nu ki ba ki ban ki kedet sendet no ni por mo kawan ka jing kala ne wan tu ka conviction mo ki ban ki te ka kita super sahi kelas tu berkilong long normal biang kajing and hakar bakut pada kalong you get that happiness peace in the family hayir rusuk nang ta amde tang kataru economics kajing lot jiksep kala alhamdulillah to angkat nu syuk katengka bagi bay bagi perlut yu duma yu sikrat kapisar la ban kampelang long kalong kayarap habun kiliang kai te findapang sa kajing lot we unu beri na ong etang no duma ka no ba pi kya krat hi ka jing lo jing sep ka duna ka jing sup hayeng ka don you're a happy person nei te kalom tang ta ka ngi kentu be ba subha banum sedang ta ka ngi persang be bangini oke mi kena ba kinum sedang ba ka lawai ka jongki ka num kta kini yo ka future ka balong happy ke te Dr. Kanti kumbaila batai mo
Dr. Lana ong ba lada ngi long kalong kawan ra long kan be kasuk kasan hi mo hayeng asam kum bai long te ke ipat kum ki suggestion ne ki jing ai jing mut jong pi mo pen ai ki tu ki brio ki bakwa ban no kan ke kan jing di secret di duma ki suggestion baningkong hi te longi haban batai ken ya ki jing sniu hi ken ki bala ban ngi ka baningkong et di ka jing pang hi mo nomor bunsen layai ong sila layai ong dai ndai lada bam long bam ngat ayeng hasam ai bunsen long ya ngkit khia te ya kata ndai tang ya katang ka jing pang hi ka number 1 mo ka ai ka jing sniu long ki jing sniu hakal yang ka jing pang hi ki bala kin ban kata ban penting kan ki brio tang kat khiali sa ban shot bai ki bniat ai teng si sin sri long la chu yong la long i jabo itnat ya te kata hi ken long kan ka culture jongi kan ya ban bat mo kata re ka culture ka jongi be ka long ko bangi pediang burom pi ngi burom wan unu ubri hayeng mo ki hayeng ki bahasam tong in yasong teng la da kimba bru ki bat ngi shem ngi pediang song pha dai ya ka no ka ta ka gesture ka baki ai dai ka le ka jing pediang burom ka jong ka ki trayeng la ni ki parlok mo ki bahayeng ki bahasam ngi yasong Hari kene ka jing song ka jing kene ka perpau ka jing iet fi ka jing jan hari bangin pendon kam bakala dengi don marwe bringi bam sis pak kentien klem don kita kilok kijor long kene ka jing malen ni ta kata ngat ong kam dei ka tradition dan marwe kap sikap bam kata ber kam ya hap su ken ba ka tradition te kum tangi hab ya pe ka long kono hapo ka dadan da kaput kasam bangin le limit mo kidan ru kimbang raju daya kerana kata kan ka culture jungi kidan ru ki ba yangi ki ba ong bayanga haba umen shua labu ikan ni te kumno kan ngin haba ki labu ikan ni bangin ya bang kum bang kum tambah pi ong mo ka ke jingi jan jungi ka ke jingi jan yes song ya pedi ka jingi jan tambolong kam dei ber bakan long ka jing ka pi ka bam ngi bam bangin kan te ya ka met dai ringin bam se ngi pangam kalau kumju hi ngipang dingi bam se ka ju hi kan nuru long ngim di bandan kata ka jing bom sung thu jing mote hapadeng ka culture bar ka jing malen kumbanda shui kran beng kata mo lo kumbong imi e jongaru akan mau hakapor badang thia ting kin tu steng sniam tu isim kwai ibam te long kumta kan kumban ong no long menchua ki ong maybe la le se kala bandai na mar menchua pa ki bri ki dang shat dang klan pha ki dang trei ki dang klan mo badong ki dang le lu ni e menta pa long kat kum ka lifestyle ka aphe tharai te ban bam than ru ta mo ban bam than menta ru long ka kata tharai mo tingi haban su thu pat ka wei ke hakapor menchua uduma la le usga uwan kum tu kini ki pait jong pi ki pait jong no pait ki di utu tang duma ya tanam tu tang duma ne ki di hanrai uduma la ne new tobacco ubawan menta pa du black kle nicotine kle ki laban kle ki drugs ru ki laban kle ki agents ru ki rong ki ba ki kle kai kim dei shu ba ki ban khoi ban sngur ujhur kle dawai menjua ki bam ujhur bom dawai kata pat kadi ke jinge pher kum i pai para jangai ba im hadu khandai post nam chaneng isi di itu tang duma rei udi itu original hite ha ngi pat tes kata unsni hadu kanu tambalong unsni hi tamba banta ba kla khle kade kata te doktor mo an pai ban shi mo doktor lana te kidan ki brio pat mo ki bam judi secret ki bam jubam kwai kim judi duma ki yo ka jingpang te kan ne pat kumno kan ki ta mo ya ki ta ladangi ong mata to ngin keren kata ku mengi keren mata mana yu duma dai ki yo ya ta bp ki yo heart attack dei tang duma to bam si bam kat bam di bam long dong ubri long bam kata long bam kata ru ki bam ka ngot bam than ka sini bam dan nai bam than ka baklen than bam long di ban bam kat ban biang kat kum ka jing dan kam ka jong kamet ti ki yo kai mdei tang ubo yo ubadi du masha uban yo secret uban yo jing pang bam pong nu pang heart attack nu pang hanre ki jing bam ki kta ti ki yo ai ya kan lu ka bas ni kin bam than ka mlong ti nang ta de dan bede kemacu ong no mo dan ki beri ngamla amat ong 100%
Hari nak jing har pateng mo teng neki jeans ki jongi. Ngi yo I mei I kam ta I pai kam la lang ikon le si ki yo lang. Ba mdei tang jing pang ba ki jing long ga jing characters ki jongi ru mo. Kan nature jongi ru. Ngi shim na ki jeans jongi joki pateng ki jongi ba menchwa. Te kum ki don ki jing pang ru ki ba ki har pateng. Tang ba kam dei lot barokhai. Mentali bon ki lat ki jing sumar mo ki bangila ban le ki jing pen kiar ya ladi ide henry ubipi ustro if in pe ki li ki bre ki bon uti kiat palat ki ubam than kum ta ne ki le kum ta katar kadon multi sectoral multi factorial ki la ban ki da yo ba hi te parlok to ngin sange swashi pore kene ka jing kran jungi ba I Dr. Lana ba I Dr. Kanti bangine pet ikini ki jing pen bana. Tobacco endangers the lives of millions of people worldwide. It threatens our future and our development. Tobacco damages our health, economies, and environment, and it undermines our efforts to build a healthier, more prosperous, and peaceful world for all. We can beat tobacco, protect health, reduce poverty, and promote development. Say no to tobacco. Te parlok ini peteng biang kani kejing mer kejongi halor kapang uduma upeniap yangi mat barok kowe ke perthai bat I Dr. Lana bat I Dr. Kanti. Te Dr. Kanti ngan pai na shapi mo. Te kei mo ki kendon ki ba ka sarkar ka bo bante la kam ya kani kejing di kini sigaret uduma. Ka sarkar kala penmi de ki an ha ka bayade bat kani. Mo ban kenang bante la kam kanya kani ka jing di duma mat ka jing bam duma pathar mo jing pendon kam duma jang ki breu te kala penmi yakini ki an kata ba ki khot ka kot pa ar hajar lai te hakani ka kot pa ar ka bamuan Cigarettes and Other Tobacco Products Act ar hajar lai mo te ki don ki sections mo ki hakani ka an ki don ki sections ka section 4 mo ka don kata ka section 4 kata ka section 4 ka ongkum nu mo ka lamana ban di sigaret haki jaka pajba mo ki jaka pajba kata ka long hababun ki brio mo habadan ki brio mo hakanu kono wat kayeng jungi ru kala ban long ka jaka pajba ni hakanu no ka jaka badon ki brio mo kata ki jaka yaw lani ki lenti ki singking ki surap bayat nang ta ki pak nang ta everywhere mo man ki jaka pajba ki long everywhere mo kat habadan ki brio ta hangta ki di ki jaka pajba te kasoka kala penmi ken ta kani ka an mo ba ladalap yanu nei ba di sigaret lani ba ho ba di sigaret hapo ki jaka pajba kan don ka kilaban ladalap yaki bagi di sigaret hagi jaka pajba ladalap kumnu mut kin slaban sya fine ken mo according to the section ka section 4 mo laban sya fine bat ka fine ka long arspa tengka mo hang tu hi mo laban fine bet hak tu season lap laban fine bet hang tu hi ken mo ya long ladalap yanu ba ayu ken bagi sigaret hagi jaka pajba na takadaw long la persyang ban bu de kini ki signages mo bagi ong hagi jaka pajba ban pen i mo ba kani ke jaka pajba mla ban di sigaret hang ni ki shedon hapo ki long ki lentia hapo ki hospital kam tamban rung hapo ki hospital ani wat ki school ru long ki la bu bete msha kan ban di sigaret ti kata re ka section 4 mo ti kadon sa ka way ka bayadai bagi school pada ka section 6A
Di kani ke section 6A pada kepada pangki kena kan kepada pangki kena. Di kani pada ki ongkum nu kani ke section pada mo la menda mana bandi la ni ban di cigarette ya ki kena bandi la ni thiet ru ya ki kena ki ba hapo kat prasnem kata kamut syaki minors. Mut kini ki minors kimla kan ban le thiet cigarette ru ban le thiet not only cigarette, mereka tahu cigarette, mereka kinu ki tobacco products mo, kiba badi lah ni babam mo, kinu kimla ban thiet ru, ban deru kimla kan ki kini ki kena bapa kat prasnem lah ni ki minors kan bagi ong mo. Di kini ki dukan ru ndai ki di ban bu ya ki signages kan ki ba thok ki ba indicate kan ba lamana ban dia lah ni thiet cigarette ya ki kena ki ba hapo kat prasnem. Di la dalap ya kani ru long ka fine kan don kafein berkata kafein kalong arspa tengkahi mo ti nama don ki badi dukan kamtam kini ki dukan mo dukan waidong ki dukan ayu ki barit baria kum tu ki don teng ki kimi ki pa ki pensiong te rek naret bandi mo aba ki let se la dia ni ki pensiong ki baken dia te la dalap kum hakatu kapor ba iknaret ide se ki weiru kataru kafein mo laban yo fine rahaban siu ya ka fine kata ka fine ka balong aspa tengkahi mo tinang ta sa ka weiru ka don sa kani ka Juvenile Justice Act mo ka balapan mi ti kani ka Juvenile Justice Act kalong ka bakham mo ka bakham klan gen kata ka an ka papen mi ti ladal according to this act mo hakatu ka act ru ladal lap yanu bapen ken mo ba di secret hakijaka paj ba mo di lani kitu ki badi lani di cigarette mo ki kena red long ki badi lani thiet cigarette ngan ong ki kena ki ba pok ka kat prasnem di kila ban sha fine ka long hadu silak tengka bat ka plus bat ka jing sha set patok ro ka balong hadu newsnem di kani ka kham mo ka kham tambah kani ka an menta kala trikam ta ka daw le si bun ki balak ban tip ya kata mo namarkin Kenya itu aspa tengka ti it's nothing mo andai long dakingat hakani pede ka bade pangki minus ka kham long mo bat ka fine kala ban long hadu silak tengka bat undan ban yo bil ru mla re ban yo bil ru bat ka jingset patok ka balong hadu news nem ti nang ta don sa ka weiru ka section 6B ka section 6B pede ka ong ba msha bandi yakini ki cigarette lani ki tobacco products mo kenja cigarette kenja tobacco mo kenja duma baro hapo sispa mitar hapo saudong jong ki school te ki educational institutions mo saudong baro saudong jong ka school mo jong ki school hapo sispa mitar kenumla ken ban di yakini ki tobacco products hapo ki school bat kaniru ka fine kan long arspa tengka la lap ki bapen ken kenya kanika ayu mo kanika ka an mo ka an kata ka section 6A ti kadon shu sa ka section 5 ru ka section 5 pada ka badai bamsha ban advertise te ban promote la ni ban advertise yakini ki tobacco products kan msha mo kumbanta ya gitu ki poster yani ki ta em kum tu teng ki dukan ki nei ban advertise ya kaniru msha mo bad ya kani pada ka fine kalong ka khamhe ka fine kalong 1000 tengka ne 1000 ne ti kum ta mo ti nang ta ka don sa ka wei pada ka wei pada ka section 7 kata pada kadai ki khat ke kitu ki pictorial warnings mo mut de bandan ti prapusan persen kan kilada ki hapok kitu ki tobacco products of cigarette la ni hapok kini ki paket cigarette ki paket duma berokot ni ki de bandan kitu ki dur kan prapusan persen na katuka paket long kha bandan da kitu ki dur be itiang te dur jingpang ki dur be ima tang ban pet ti ki hap bandan ni ki turu mat katuru kadai ka khamhe hi ka fine la long lada mdon kitu ki warnings kan hapok ki tu ki products kan ki packet mo jang ki cigarette la ni jang ki ayu jang ki tu ki wake pat kum ki khaini kum ki tu ki wake kan ki packet jang ki duma ti kum ta ti nama teng da katuru kala hi banya rap mo le si ki ba se ya thiet kham tam ki khna school li mo
tam ki kena ki ba kham ret nei ki sai ki pet ya tu kadur ni bi ima em long tang pet lu teng teng mi ikwa te ban pet te sakat ban kta ban bam le te katur kala pen kala kaya rap te le si ban pen mo ban penting ba kinum tre kan ban bam shu ni ban quit no te kom ta he te Dr. Lanang an pai shapi mo kumba I Dr. Kanti menem ila ya thu ingi chalor ki tu ki jing pang mo ki ba yo na kan ka jing di ba jing ba me ki duma ba ki sikret te haba pai pa chaka jala jongi mo kumba ngila ate phi ba mata ki bon ba ki bala yo ek cancer ni ki bi ja jing pang hatu ka sarkar la ne ka hospital ki jongi ki la la mo ban shem la ne ban pet ko mi ki ni ki ja ki se si ai ka jing pang pampong ka de jing pang pampong di teng voi la yo e ka to kan oi phi ka tang ka jing tieng ka jong unong yo sharu ka kta ya ka jing sumar mo ba tieng pa namar tang shu yo ne kila long ani ka awan ka jing pang pong kila sum bala kut no ka jing ti re ka ne ka tanat jong ne ka jing sumar ka jing pang pong ne le ngi ong ka cancer wing ne kila don bun ki lat kilin timo kita ki chemotherapy ayu kata ka surgery bilang la banle nata ka radiation kila banle lo mata kila upgrade ki promote bha namar kila nang mi ki tiar ki bala khambha dei ki rukom ki bala khambha bat kham tam le si ong no ye ki balap le dang kloi it is curable mo dia ka balap dang kloi ki bun ki dang la bikin sumar handre ki don ki khep bade ki ba la jengai palat kala ayu palat kain kala yar palat ne kala pur palat le ese ken kam shitam kendian reka sarkar te ka persang bon ki lat ki lenti ban yarap akalan sumari kini ki bayo e kini ki shitam kan shitam bampong ki ka biang hi henry ka kam tila dade ye kini barang sumar dang kaloi pada dang sedang teka biang ba teka sulong no komni ke ye ki beri ri sngo dan indu jing thot ka met hab mar ba sedang lenyo nai ap hadu banda mla khesu kani ka jing dai ki beri nai ong ta jing pang bompong ka jing dai ki beri mo tang ngi bon pingi ting hndra ngi la ngi dai ki medical check up te le nyau but bandan indu jing wet ha ka met yo kem no por barang sedang te kanu ka jing sumar pada ru long ka kroi ke de ka longum ta reki ka sarkar ta ka le ke ki no ta amde tam ka le ru ka beiru kam tam mi kini dong tai suka sarkar ru ka bei ta kami situ ka Meghalaya health insurance scheme ru ka bei long kayarap iki handai hakabakut ngimla bangit ong ya ka fit ne jongki bapang ya kan ke jing pang pampong handai ki jing yarap ki lat ki kila bon kilong ki bri ki di ban wan chakmat ki ba koi ru ki bon kila bon namar ngala syam hayeng la jong ru long ngalayu I don ki paralok ru nei ki babun habalap hakapor badak sedang hinde ki koi bat kilong ki sakhi pat bat kilong ki sakhi pat ki we ki ai men sim la mi ki we bat ki dia thuru banga ngale kamta takada ngayo kumni lo ki sakhi te komi ki tu ngi si ong bakiri ki voice of tobacco victims haki awareness programs ki jongi kinu mo ki session jongi pelangi padan kami kiru namar ka sur ka jongi ka klan kan klan ha ka sur ka jongi te Dr. Kanti mo ngan pai biang shapi nga ke pat kani ka kamram mo ba ki kemi ki pa bat ki school ki don halor kani ka benta te ki kemi ki pa ka baningkong te kilong ba namar ki kemi ki pa kilong ki haban hikai mo ye ki khun ndrei tang ba long lada ya ladi pat kile ati long kumta em ki khun te ki buat bet mo ya ke ka bale ki kemi ki pa te ka baningkong ka long ba ki kemi ki pa ki dei ban ai men siam ken ye ki khun long ki dei ban batai ki dei ban sngo thu shwa ma ki ken ye ki ni ki jing sniu baro ki bala ban mi na ka dau jong duma knang ba kini ki khna baro ki num melian bat ki num kta hiru ken namar wei ba ki la ban sngo thu na du ba ki dang khna mo ka dem yang ki ong mo long
kat baki dang kena la kila baki num kata hi kan bah kan jin dalam bah ti namar wei bala kata si sen te long la adik te ka e ti ban e no ru ka e ti le si kidan kini ki bala persang long ki bala melien mo kini ki kimi ki pa le si ki bala kamrang ba long kim la shu ti kim la shu ti nak ta daw long ki dei ban kim dei pada ki long ki dei ban encourage pada ki kun jeng ki ban kin pentip siki kin mo ya ba kini barok ki dei ki pasniu long mdei kin long bandal bom dei hirup ban kata ki bat kum ju ki school ru ka ju hi ken kinong hikai ti mo namar ki kena school ti hayeng ho ki mi ki pan re ka ba khambun ka por ki spend ha ki school ti ha ki mo bat kinong hikai ti long ki dei ban ayu ken ki dei ban batai mo long ki dei ban pen su thu kan ki ba dei ban la da long ka bala ti banum kata hi sundan mo Kadai bandan sakawai rumah kaji su thu jing mat apa lagi kimi ki pa bat ki nai kai yes kiri kimi ki paru kiri ban rap lang bat kini ki no hikai haba ki no hikai mo tang ki ope inu khon jupi lap u cigarette ha pelakot ka jengpi jengki lap utah ka pelakot ka jengki lada ki complain cha ki kimi ki pa ki tho kimi ki pa kiri ban rap lang kiri ban yatrai lang bat ka skul long kim dei ban perkhat ba kamla ban long bu khon janga unde kumta tang ki bri na yeng yem yu ha kadai mo kato ka mensem ka jia trai lang ka di bandan ti Dr. Kanti mo ki age group ki ba phi lap ken ki ba long krni bhai kani ki age group ki dei ki khna school hi kum to mostly kini kena bar sedang syuabakin sedang samla kum tu te nadu dan teng le nadu khat arsnem nadu ayuru kila don ki bala yakta bat ki bala ya persang kamtam ki kena senrang lele teng mo long sanong kendong lele mo ha ka jing di biri te jing di biri nama por bangilej awareness kum tu long ngaken likai mo ya ki ngom ni le nganom ong ai mo ya thu hok mo ki dan te ki ra ka ti ki thu bakila la di biri tu di biri te wat ki kena kan theiru persang bantu duma kan la dan kemi pa babam te long persang mo bantu te la ka ba ki kumtu pada wi ki sedang ban syayu pada hadian perkin million bet atip da ki la million kumtu ki la bang te long la bang pada tong kala te ki age group ki long ki kena hi mostly kan kumtu khat lai snem kumtu kan ki kam bon ki long bagi yo bakin sedang te bakin yo bakin mat kin long seiwan itu ijing sukhan ru ijing su ya yo paralog ru tu sukhan em bong kum ta kan kenapa tip ya ke ijing ki ban saman dei ban persang ban kamram ka jongi ki ba he te ban ya tho na wud ka por ka ba biang ki por te kumba filaya thu mene mos phang ki an ki don be kini haki paket cigarette ki don be mo ki dur mo kumba fila ong ki jing maham hadu kat no kan kene katrikam bat kumno kaya rap kan haban pendu iki beriu ki makin thiet iki ni ki paket Dr. Lana la da fila pencoba ka ba ki bat be hakti kadu beri sekat ubat be hakti mia katu ke bala dan pe gajing berat pathar se katu ubal adan butu udur be ima katuru kidi be te utu ujing dan u ba ima kadon ngidan de gini posters ki sunboards ki ngiwa ngi persang banwa kitu bade haki dukan syamo smoking here is an offense ni Isaac tu kidur picture kidur badan baka pictorial warning mo baki ding am kira tama fin bo ba kum haki cakabam ki eru ki karoi peri kinong fibo kan weng no no si teng tang itu idur fibo tang itu ba bamsya bandi secret long bamsya mo bandi secret itu bapo ki kat no ya tu kedur hanan ba por baba manam i ku ampek long ikin ya kata fin ya so gaji ut na udong di secret hipat ha hapor bu ubam kwa bani iya kato kadur ka ba itieng reha kapor ba di yu secret pat ubat hakti ya ka paket kiklet no ki shimara re bano ba banbo ha dukan sha dukan ene ki ayu ka ba man te ala ka nomor ki thiet beti an naro ka taru kumetangan ong ki khna mo ba ki ri thiet ni si kim thiet te brush paket loose cigarettes cigarette ibe ar tele loose cigarettes kimbat ba to ka paket kimpe ka man te lakam
wat lada ka sarkar padeng ka penmi ya kani ba hadru perapusan persen jong tu paket penting dah tu keduru ke Tengah harai ngi haban pensyar ki pat ba mo kini ki tu ki warning mo kim ba ki jing maham kim dei tang nam ta ki cigarette dei ki dei nam ta ki wei ru mo Bentau kiwe. nam ta ki wei ru ke namar bun ki ong ki tu dei tang nam ta cigarette lan ne tu dei tang nam ta ki tu ki khoi ni ki hin dei ki dei nam ta baro hi dei nam ta baro te doktor lana an phai ven pi mo ku menta mo ba kini ki company mo ki penmi ki penmi kini ki tobacco products mo ki ide ki buat ki ba ki penmi ki le ki shim kanang ban yo customer syuk kampun ken ki tobacco industry ngala wan ong nei kane ka tobacco industry ngani thu pi tang ka wei ki dei ki la yo bat hakti wa dia sarkar padeng ru ki la yo bat hakti namar ke kabon ka tengka kebun ke tengka ka jungki dei ki yo kem ye kini ki dong sencar sarkar padeng ru baki bat maki kem ong ye ki directly baki dei ya kata ka ngi wan tau secret tau we ki ong tongin sponsor pi da kata tongin por covid corona tongin sponsor pi ki jing thia corona ngin sponsor ki bener kam de kini ki buit ki lat ki lenti ba kin kampen jam ya ka sarkar padeng ki penan kam ya ki penan kam kelama ya ka sarkar padeng da ka we da ka baki terwa bon ki ai lanyo secret kena bakin num syanyon kam secret henry ya ka kai pateng ne ke henry ngi kum ka health department padeng ngi persyang ba ho ngi tip kita ki henry ngi su persyang no ba mar ngi tip ya kata ka supply ne ka jing penmi yo secret ngi jenjar ladang ngi miyo ba ka jing yarap nang ka bor ka perking nak sarkar padeng tingi ngi le no bangin penduna no ka demand ngai ni kena ngi syu ano di awareness programs tikini ki nong di secret tobacco industry ke baki persang bande mentane kim da thwet syu ye kini ki bladi ki belarang ba kim thwet syu namar ye ki la khaim ki la yo hakti handre ki ko ban yo ki customer ki thamai kumno ban yo ki customer thamai ki wat ye ki knarit ban yo ki knarit bade ki le kumno ki haban sna de kita ki cigarette ki bang ongai pi ki sna de ki we ki cigarette ki bi itanat ke ya unde cigarette su pimut kin de ro kum to kum badi du maslau de em ki penwan ki kum kini ki bong electronic te ki pelong so sophisticated ne ki wan kum khulom ayu kin wan kum maka ayu nang ta kin de sang kataru kin ong ba uni sema u itanat hana kin ong ba uni ude it's for harm reduction u kam ude u substitute u cigarette wan num di u cigarette kin ong di du e-cigarette de ki khna kin num tip kin ong le be kum ta kai te kin dir di rukom ibi itanat tanat hadu kata kai yo tau e-cigarette nang kin u rukom open drive nang takin ong dan jing sma nang taun ai fi ka tu ka jing so tanat mamar santan phiyo tu ka pleasurable feeling ka baki khat ka Ni ka namar ummi tedam. kin ong ummi tedam ka na mo kin u biang pha nang ta lo khataru phim phiring tang ya ka sao phin so tanat pha handrai ka jing sni ka kum ki persang kum ta nang ta ki le ayu de ki menta ki la sate la kam handrai ki sponsor ya ki events kum u wills ngan ong fi mcha u wills ru kat badan ka world cup cricket kat badan ka world cup football wills everywhere de katu karaja alis ka sarkar kala pendu ya katu kain katu ka di ka but sap jongki tobacco industry baki dan ka tengkari ki thiet da ka pisah baniyo ya ka jing shania ba ka jing menjur jongki babun balang ki kamtam ya ki stakeholders te kile ha kata kadur te doktor kumban chupen kut no mo pidan kentian ni ban kentu ken pa mi ki bayapet ya kani ka program ka jing kentu ken pam kalong tang ka we kalong ba ro khot hang ni kinong song snong kirang ba snong ki kimi ki pa ki school manga mapi imlang kasalang unong diru wan unong diru di ban perkhatai ka pisama kidie be mar ki perkhat ngi di na kendong ngi di na satu ngim di khna ngi di ada ule che itu sikrat wela di ta di hubri am tengah ka jing kentu kalong tang ka wengi dan kam tang ban ya trelang
Bang ide bani hab jumut ya kanu nuka an ka ba ai ka sarkar nai le persha. Ngide ban ngira mangin su tho man dangi long sakum nukum nor nei hakabakut hi ngidu ka jing im ngidu ya ka pisah ka jing. Tangga tabat ka niulut ya ki im salang baro. Hab ban ya tang ka jing trailang tangga ta. Te Dr. Kanti Fidani ki kentin penkut manai jing kentu ken pam. Kaju hi kumbala ong i Dr. Lana mentan te tangkata hi ken mo kadai ka jing trilang mo ke jong barok jong ki haka imlang ka salang mo jong ki snong nang ta pada hayeng hasem nang ta pada ki nang hikai na school barok kadai tang ka jing trilang hi ken ka bala ban rat ding khong ken ya kanika jing snio tangkum ta hi Te parlok ngil apoi sya ka bakut jong kani ka program ka jongi ngai kuble i Dr. Lana i Lingdo bat i Dr. B Kanti ki balaya don hakane ka studio jungi bat ngilayo banyamir halor kane ka phang uduma upanyap yangi bat barok kawe ka prathai te hadu bangin daya syam yang bat phi hakwe pat kapor na ka Doorshan Kendra Shillong kuble phi baro